ngin siyo pediang kat kabangi pan au blay dadangi kongu ya ki hukum jung blay bad dadangi le kat kaba pins ngobha ya u dadangi le ya ki ki ba pins ngobha ya u blay bad dadangi kongu bha ya ki hukum jung blay baro Yohanes apostol udang hikayangi udang ong yangi ngin siyo pediang na u blay kat kabangi pan bad kai kat ka hukum jung udang ong bad kanai kalong ka hukum jung bad ngedeban ngeit hak kerteng jung kon jung Jesus Christ bad ban ia it markliang tik kumba wala hukum yangi kai kata hukum jung blay bangede ban ngeit hak kerteng jung trai jung u Jesus Christ ka hukum kadai bangede ban ngeit kem ha u Jesus u kon jung blay bad ngede ban ia it markliang tik kumba wala hukum yangi ngede ban it markliang ngede ban i dia baro namar u blay u i dia ngi baro namar u Jesus i dia ngi baro wat dangi long kinong pop endangi pelapop endangi ladap aiti baro ki pop ublei upediang sasisin yang ikum ki konjungu ublei ukloy ban pediang ingi endangi ladap pelapop abang istang panim kabagi jingam kabat mai bat ublei u id yang iwei pewi hadu kata haka jukur kum komun ko para dadangi id markliang dadangi id ki hinman ki para jungi dadangi id ki hinman ki para ki parlo ki parmar jungi barom ublei udang kolari ngi mendagasngi kat kabangi pan ublei kat kabangi pan ublei ublei uns ayangi war kum juru uam Yohanes apostol udang pen kanmawangi ngide ban le kat ngide ban le na dong chodong ban pen sngo bhaya u dadangi le ya kata ka ba pen sngo bhaya u ngin sayo pediang kat kabangi pan ublei hatto gidang le na dong chodong ban pen sngo bhaya ublei hatto ki kam ki jam jungi ka pen sngo bhaya ublei la ne pen sngo si ya ublei bahul sin kat kabangi le ha ke jingim jungi dang pen sngo si ya ublei ublei us ngosi ublei upet yang ibat us ngosi ya ki kam ki jambang ile namar bale paro ki kam teng teng ka pen ngosi ublei klam pen ngo bhai ublei te komen ko para bayin how Jesus Christ bindagas ngi lang ba ki jing pule baning kong Yohanes apostol udang pen kan mawengi udang ong yang ibarom teng teng ha ki jingim jungi baleng yo pediang kat kabangi pan ublei kai ka dau bangi yo pediang kat kabangi pan ublei namar baningong lese ngimju kongu ngimju rekhe ki hukum jungu bar ngimju id ya baro ngimju id ya baro bari namar dadangi id ya ublei dadangi kongu ya ki hukum jungu ublei ngin sa id ya baro ki bariyo ngin sa id ya baro ki bariyo dadangim id ya baro ka mod ngimju kongu ya ki hukum jungu ublei bar ngimju id ya ublei adu ko download